Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba GS Henyauta ubadai shikan try bat uba PNCM. MLA Barem Kamau Senram Constituency bat MDC Bamenta na pentor kra Maukar Constituency. Ulapan krek syat-syat banyakun yaki election MLA House Nem Arhajar Arpaulai na kaseng Congress. Kani kajing penkrek kajong u yakani ke election, kadai hadian baka Meghalaya Pradesh Congress Committee, hapo kajing alam uba Vincent H. Pala, kum u President. Ula thong ya uba GS Henyauta, kum u President Kamau Senram Block Congress Committee, ha kashi tarik unok pra Arhajar Arpaway. Hadian ba uba HM Shangpliang, ubadai u MLA Kamau Senram Constituency, ulami no ringkat u Dr. Mukul Sangma, na kaseng Congress, bakan rung siya kaseng TMC. Wat nangarong kalong ka pa empoy perkat hadin bangi igog lang baki lat patai kubor ba MLA jungi ba cem champliang ila minok rangkat ba kun jong i mukul sangma bagi kiwe kila minok naka Congress Party di hadin ka jingwan Presiden bertemai jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee wa Vincent Pala di haka Shitrik benai Disember kila tunginga kumunoi ubat temai jong ka Kamau Senram Block Congress Committee rengkat baru sekretari ba Sheikh Harbani di den ka jing tunginga kumunoi ba temai ngam daru ka jing snow tenat hakawi benta ka bang poi berkat ka longkum ka jing lam ka ban jerong ha bang wan pai biang sa ka parti kongres marbeleng ngau benta ngakan mau ba house nem kendai hadin ka jing trei kam jonga kum nong trei sang bahalang kum ubriu bang don ka jing sokyai la ka jong ka dong ka than ka jing syai ben yak tu por ale sibun ki kam hakabidei ban yarap ya kituk kirangli kop siliang sem siliang yaki pait ba jong kathan di pait ba ka to por klem poi perkat nomor ngam briu ubadeu politician neu briu ba hespa di kila kwa yang abangan simenta no ban longkum nomi kmat jong kathan Mo Senram ha ngala ngadon ka mensim ban syakri ki pait ba di pedeng gi jing aji long dok ro nrei ngam slow shapti abo pait ba udorokat ngakan mau ba bai ba kila ya lum ha lau ba ha ka ying jonga mesti senong lau ba kisdem lau ba kla ha ki sdem kendai pu prang bakla hatin ka jing job iba diping jo na ka UDP ha tu por kum MLA kilai pediang nga house nang kendai kum MDC ngalaya le haka election MDC of the kendai klem poi perkat ngabangam tipru ki parti paiba kila syujit kila syoy nga banganila na ka parti at SPDP parti sing at kapor by day inoy lami ma hoping stone lang do ngala syupen ko ila di haki paiba bat ngalaya le ikata election rangkat ka jing tray paiba ka paiba udah kitsya met ban mensin di haka result ka ba take election MDC kendai ngalawan ba sitting MLA tiba diping ju la taminga ku mandus pa bu wan bangawar kila longok ki ba ti kesan aku tu por adin ka kendai abang rem ya ka MDC election tang kendiat ka bang long tang kena tu por ka bang pertib baharu ya ka politics resulong dan ka mensim bangakwa ban terang ban syakri ba di House Nem Arhajar Adin ba iba mesnat karsindi badai kum MLA jung kongres iba labat laitem ha Kamau Senram konsi ila remno ha kundai pufra House Nem Arhajar ki ba jong Kamau Senram si ki kongres ki dongkit kam jung parti kongres kila khot no enga bangan join ka parti kongres House Nem Arhajar na kamau tu ka por presiden jong ka parti kongres is Kasils idei iba bakhan bat i sekretari maklai di bakran simli kilawan sti lahir si Mo Senram bat kilas ngalarung ha ka parti kongres tu Senam hadin ke jung House Nem Arhajar ngala organize
ngala penbit penbiang ke parti kongres bat ngalaya le kumu kandidat na ke parti kongres sistem arjar lai bara ka jingile jonga sistem arjar lai ka longsha ka jingile ka bai tenat ngala banong persya yu sitting MLA banang si job sistem bat ki pai ba ru ha ko por ki kit yang amet bat mersim ngam don spa ngam don tho bangan dia le henry da ka jingi trelang bat ki pai ba ki bala kit yang ha ko por haus de arjar lai ngalai khun la ka parti kongres ti ngala ha ka jingya le jonga ha ko por ngalawan ha ka position ka ba syu antat ha ko por la makla ka jing tam jong ba di ping jo enga namar ba ka sniu no ka we ka polling station kini ka EVM ha ka we ka polling station kharabri ngila syu antat ba ka jing tam jong ba di ping jo kala bande ki lais pa proposal pa bo dina tiden nang tu ngam shim galadon ka jing sul that ka jing sul wat ka jing long briu dari kesan ni bi no iba pen pi ba pen sangai NCM bat ngilaya trilang bat i bat ngilai penyang i hos nem ar hajar pra na ka parti kongres i den ba ngilaya kersani i sha ila job na ka parti kongres lang ba ka jing trilang bat i bat ka par ba ki ba kersani na to por ki trilang ki lai ai NCM ki lai kersani ba pen sangai NCM pada din ke jing job jong i haus job prai la le biang nak parti kongres aja khalai la job henry stubok ha aja pra din bai phet na parti kongres le chbania le parti tmai ka PDF ka trai barak ni tim wan no iba cham champliang ile le na ka parti kongres haus job arja khapra bai la job ti ngi dor kat bari ba persai untuk por ka PDF kala kelano politik kumtu nano kwa banduk tin barok pai ba kitip din bai ba cham champliang ila pet no kumtu kharar ngot ki MLA kongres kaldan ka jing snow snei ka jonga ya ka parti kongres namar day kongres adu ki por la ju le ba kumta te ti kaldan ka jing snow snei namar nga snow thu ba ka parti kongres ka di wen ki parti ki ba biang ha ka jaka ka jongi hne hame khaliang la banong bat ka baderu ka parti kongres ka bala banong ham mau senram konsusi ngi banado ka por nado ba kami ka parti kongres haduk kini kisngi katai ka jaka ka jungi ka bausa musi ila banong bakade ka konsi jong kongres parti ti hadin ka jing mi no iba jing champliang kumtu ngaladon ka jing skos nei ngalaya kontak ngalaya men simru wat iba bensen pela bat kersan kilaya thung inga ha ka shitrik banai di sempa bat ha ka khandre trik ngalalum ya kinong kersan jonga katto kan ni daga banga shu phone ngashu pa WhatsApp ngashu pentip iki banyawan kenang banya penskam ya kani ka jing jit yang aku noi lam bathamai bat na nadu ka tu ka por hadin ka jing kerma bagi wan ni kong amperin lendo kum ka working president jong ka parti kongres tu ka por ba pensangan NCM bat kiwe ki noi lam kila penskam yang aku noi lam bathamai rengkat kita khot ki ba thamai ki vice president ki rokit kam ki ba bon lengkat ki mahila ki yut ba komta ta nado ka tu ka khat riu tri ku banai di sebar hadin ba kila pen scam ngalayah ban organize ka parti kongres sama sam hadu kini gisni ngam syam thong syam thai ngala lecha ki polling station ngala lecha ki snong ki thau ngala ikendu iki parlok parajor ban ya thu ban ya lap ban ong ban ya weriki ba ya si simpat bangin ya don kat ba ka parti kongres nang bang ni ra biang ya ka jing job ha ka mau som si house nem arjar fulai kata ka dei ka jing long jonga menta hadu menta ngala ya ban organize bat ngaslo ban aingu yu blai nang kom padeng gini ki jing ki bangi kedu nga aingu yu blai ba syam la ino ya ke ka bang adon apo mensim la mentala la monong la du snem arjar lai la arfo snap ngala sange ia ka politics rei ngala snoban ong ba khlemla khum dai u play ba lai lambe ngai sin ban wana ka parti ka bang snu e nga snu tenat ban tre bat kumba kalong menta nga snu ba ka don kalenti yang aru lada ka parti ka ibet adin bakal organize ngat syemi ka senjam bang ni khun biang usdem arjar fulai ban ngangai lang ba ka jingi tre lang ba ki pai ba ka mau samutsi ngadio ya ka jingjok ka benemrom kumbang laju ile ki sedang ki badan Kemut ka ubah besen pala utung ipi presiden kalau haju porbon penyang ipi kum gertong ne udang
kayak ban buat kertom yang duwe nih tak ajar pulai. Kum kalong mentah semdan mano ban wan ban ong ba kwa ban elek na ka parti kongres ti ngasuyo musim haba adin bangai syongkai pun sim badi presiden badan borom jungi lamba ka jinglam jungi ya musim menga bangin organize bai ka kam haka mau sram kursi jungi bat kabulong mentah hadu mentah mudon nolok jengam don tin re lada ka don kino ki bakwa ban ya trelang da kaliang jongi ngi priang da ka ban prome ba ka jikang ka parti jungi ka plirang ni kloy ben trelang hapo ka jinglam jung aku presiden Ngisuk pai nomor bah election NBC pi Christian ya ke NPP ba Albin tementa ba Albin ka ek keren pi onguna ba Albin Snem arjar kat kendai HKMDC election hoi nilai Christian ke NPP ngam don daw ngam don kau no ka jing mut sniu lan komnom tai em rei ngaladon ka sap ka talen ngala juele ini ka kam na du ki por sya bat hadu kini sing kam parsuk kam sim abang i baka mau samusi kanang sadin bubun kiliang ka riba ka jai toriu ka don kam ya ki noilam ki babit nang ba kanura ka jingkala ka batamai ka don ka jing trang bala da ublei bit ki pai ba ki bit ka parti ki bit bang dele arjar house nam arjar pulai nganora ka jingkala ka batamai ka babun kiliang kam tam ngai i baka mau samusi jungi ka dei ka konsi jong ki nongrap kendai po kena persen ki dei kinong rap banga snu snei banga pet iki snong ki thag bubon iki nang sadin khamtam ha bangi phai ha ka bei dei bat kilenti ki singking ki strok bat kumtar ter ka help kiwi beta tigadon ka jing trang jonga ba lada ublei wi bet ki pai ba ki bet bani kasana partukres anora iki jingkala ka patumai now stem ajar fly sanen tekat ka ji terlang bat ki wi bat ki noilam ha ka parti ngisuk ban keren ba hadu menta kaya kumbakan urat iki kertong ba pihak kon tak ajar pulai da pi mod kon kumba kalong lagi kini ki parti ki don hang thi mo to ngila sutu bai wemale ba don lupa TKNPP KUDP bat bangi ka kongres ngatrai saud ngalong lupa ki balong ready BJP ro ini ka BJP hot ni sngo ba don ka BJP hang thin re du matang apa yo sngo lam don em ki candidate ngangai haba ka parti ka don ngangai kila ban prian tin re ya kata ngampat la ban ong bulu ring ayat la ka jongakam ngam la ban korbari no ngam don ka jing do ba persya ikiru ri ke ka ba ngadon ka sap ke ka ba ngadon ka jing thang ban syakri pai ba ani ai ban ngasmo sisin ban ngasmo ban ai ku bleiru ya unoilam badon brom jungi ba Vincent pala ya ki noilam badon brom jungi ka patium kres ki bala ibit biang ngasi sin ban thung ku noilam batmai ha ka patium kres bat langba ka jing trelam bat ki nganora ya ka parti haka jing long ke badan borom haka kursi hi barokai ngin pai kindiat nomor ba hakni kisngi hadin ba kongres kala klaim lut kini ki jalla basan syar bat kumjurung i ha hane jalla jungi ru barok MLA kilam ilot te wat ki bomde MLA rum ta ki ong bangin mi no nomor ba kino kasan ki ong badu jikrman pipat pensailam yang ini nomor pp dang simti biang ini kam presiden pi ke jing lap ko jang pi ki ba pi haka politik si bon hi ki don hi jing kala na kui ka por rei na so ban ong kum haka hame khalia hi ban ong bagin underestimate la ngi kin poi ka party kongres na so ban ka bakla hoi na do bagawan ka sejar ka BJP ngi i ka don kum kata ka jinglong om dei ta ka state jongi ki wi par ka state te henry lamba kini ki jing ya kendo jongi kum ka party kongres ni nang yo sibun ki jing snotho ki jing singphang kum do bangin tre khamba su shu lamba kini ki jing ngangai haka jingi jonga ngangai baki pai ba shadokin pai menta halagi pet ka jinglong jong ka sejar ka dar ka ni ka jela me khalia nganom kwa ban kerbuktin ki pai ba ki kham su thu kham ba ya ka jinglong jong ka sarkar ka jinglong jong ka ki parti ki bai sno ka ni ka sarkar ki long kumno ngilai ki jing kham tam ka jing dei bat ka pur usam ka jing dei bat ki bubun ki kam ngathrai ngidom da pai ba ki kham su kham ba tinggal ngai shanong in pai nga siong i pai ba habang ayat keleng shanong in pai menta ngai pai ba boboni ha ka bakot un pai sa parti kongres ama ka parti kongres ka parti ka bamdon jing seliang ino ka baborom mi barok kinyam ka bamdon jing seliang kmat ya ki jai bereu bat ka parti ngala ngaso tenat bagawi ka kentin jung awai ka temen abang ai kendo
ngan sa pedi ngelapan dong pangan sering video ro kata kabriu ke bakal keren kata suyok mensim ko ngahi nganom pelat ya ke parti kemi dakim thong monodor ngamar we ngan thong kadong kum kata karkom bagi pai bahi hakabakut kin pai sa ke parti kemi kabalong ke parti kabalaban ya dah hot cibun kijing tuna kijing baklas la bandon don hi ban ong ban ginong perfect andre na try pai ba bisa kanu ka bakam ngangai dan kremen baus nam arjar fly ka parti kongres ka dan pai ben haka celah me kliap bat hamau seram konstitusi to kuli sibun